perlok berok sesi empat nga ai kuble yefi kasngi ke besuk kasngi ke bekeman yefi berok tementa kasngi ngadan hangne hapo liar khla kadi ka wei ka jaka ka bahap hapo rajab ngar kajingwan jonga sene kalong ban ye kendo yegi katu kene kinong rap amar ngidan ko ka khobor ka besngau tenat ka bangadan hakene ka jaka ale halo Albert. Hey. Halo. Supaya. Tak. Hanya. Kelang. Tak. Tak ale. Dah, syok. Te perlok kubli shibon ya kapor ka jongfi ngadan hangne bad I ma Albert Ramde. Te kani kadika ka farm ka jong I ka ngidan ka swimming pool ngidan ka samsniang ngidan ka samsiar kati ka jakari dokha bakom ter. Te kajingwan jonga sene kalong ba ngin organize ya ka way ka yo jong kinong rap haka khat khandai tarik jong ubnai no pra lani ubnai Desember ka bangin pelong la semte yo te ngasukwa ban yo sngow na iba Albert ki bang gindi ha kata kayo but kita kinong rap kiba na kani ka rajab ngar ka bangi benanam ba kinyawan bandi ayu tharai ma Albert ha kata kayo Te nakaliang ka jongi kum ki nongelam jong ka HFU rayap ngar te hadin bang leyo ban ya penbej bat ki pranong rap bat ki dekat ki jongi te ngilarai ban pelong na ya ka wei na ki kenja yau nong rap namar ngi iba ki nong rap ki jongi hapok ka rayap ngar ngi bang nginum don kita ki program ki ban perstonat ya ki nong rap te ha ka jing ya kenduk ka jongi kum ki nongelam tinggal lihat penbej bah tong ini pelong nak dah kanika yau jongki nong rap haswa ka Christmas teh ha kanika yau hi kalong ba nila aya ka jingtip cagi nong rap ba few right yamar circle kan pelong ya ka yau jongki nong rap lane ka indigenous farmer market teh ha kanika yau ikmi lenti ba yau ba ka right yamar ka jong kadon hi ya kita ki marap teh ha kanika yau ha ka khat khnai tering teh ki nong rap hi ki jongi kalong ba kibari ya ki dokha tekin wanrah ya ki dokha teki ba don ya ki niki shrew ki pathau de ki niki khau jasulia teki niki khau khasi teki jhur ki badan ya ki siar ki badan ya ka lung lane kini hi ki marap ki badan hapok karai yang ngar ka jongi kalong ba ki nongrap kin wanrah ha tu kesni na ka benta ban yadi ban pen inam ban ha ka jo kapor kalong ba nakaliang ka HFU raya mengar ngikwa ba kanika program khat khnai tarik ba unong rap ba unong di unya kendo face to face nama hoy unong rap ba unong thiet kinya kendo namar kom balong menta ha kanika khat khnai tarik kanom don kita ki nong khayi lene ki middleman ki ban interfere te kade hi ka benta kalong ba unong rap ba u nong thiet kinya kendo ban thiet ya kiniki jingdon kam fi om yanga ba kadok haru ka tu kasngi findi ba kadok habaim dai kabumut ba fintong may napopum hai finwanra ba dakatu ka live dok ha mandi ba hapo yo nei okay tenang ta pade fi ang ba kini ki baris yaru kinwandi ba yo usia lokal usia khasi paka ba tenang ta pade long kalung hapo penbi na kani rayam ngar kini kita te fimut ban ong ba kani bet kade ka yo ba jong nong rap jong kani ka rayam ngar ka jong ki arfautuli kisnong okay te kamut kendiat mo namar ba kani ka bam boy kalong ka bam ka paunam ka babang ki tharai ki ban pensyo ai kata ka jing bam jong ya ka to ka sngi tharai ki bangi de banyo ki ba la banyo ha kan ka sngi kalong habede bat ki jing bam hi kilong kum ki kpu tendong te ki jasulia te ki pudo kita hi ki jing bam ki bangi kinong rap hi ki jongi ki penmi hi da ukhaw te kani ka right yam ngar habang rung ka jing kinong rap kidan ki ba si ai dok thli kidan bi si ai tham nang ta kidan ki ba si ai gitu ki dok selenai hatungin yo na makane ka yo ka to ka sngi te nakaliang ka jongi kum ki nong yalam ngila persyang hi ban request ya ki nong rap tang ba kani kalong ka senjam ka banengkong te lese ka khamsim je henry wat la kata ngin persyang namar kapon kadang biang ngin persyang ban penni namar kani gade ka sin ka banengkong nakaliang ka jongi kum ka kenhunru ni kumbasyu long ka sinjam ka banengkong ngin sim ya kani te ngin pala adu kata henry ngene kat bala bagi nong rap kin wan ban display ya laki produk ke jongki ha kanika khat khandai tarik
te perlok ngasmo komen ba banyitu Syafi Barakat syapang kani ka yo jong kinong rap ka banlong ha ka khat khandai tarik tingi smutu ba kinong rap bikin man sementa kani ka yo tengah kerpat ipi baro ki bayo i ya kani ka video ngau bah banwan ban sementa ha kani ka yo jong kinong rap ha ka khat khandai tarik ka bangas ngau tenar ru kalong ba kandan ka competition na ka banta ki marap ki ba kinong rap ki ya penmi but kinu ki bajap kan yo ru ya ka prize na kabanta kini ki marap jongki ki baki wara na ki jeng te akwa khndiat ba banong ba kani kamdei tang na kabanta ki nong rap ha por bhai reng ye wer gitu ki ba snotenat iki nong bam ki ba snotenat iki jing bam jongki nong rap kila banwan na shlong kila banwan na jawai kila banwan nang nuru bat ya lenti na kani kalenti ka ba na po bhai rembong kadi tang kumba 10 kilometer panpoi hang ne por ya ngar kadi tengah kwa ya ka barokai ba fenyawan ya shimenta te khndiat ma albert shwaba ngin punkut ya kani ka video ngakwa ifi ba finyalam yangi yalam yanga saka pung dok ha jong fi ka bali si nakatu ka pung fenya bantong yi dok ha ban pen iya ka tegas ngi ya te malbot kani ka ba fimut ban chana swimming pool mo hai kani ka swimming pool in the future hai okay te kani hang ne kai kani ka bangiri ya kis air lokal okay te kumtu perlok ni yo i kani ka ta ka jaka ba finwan sang pengat kiti gidi ki han hang te nang ta ka kani ka jakari do kha te nang ta kiti gidi malbot ki han radha ki radha ma te ngasong komen ba nga poi ha kani ka jaka ngam ju poi perkhat ba kani ka yeng ka jongki nong rap but kalong ka ka ba internet ban chongkai ban chong pengat fila ban rafi yopor fila ban khwai ru si ai khwai ma albert hane pung kidon ni ki pung ki bangi ai khwai dan ma ta te kalong kum ni te kani ka jaka te kamut na kani ka pung fin satong ya ka dok ha hai na ka banta ka khat khnai tarik ha khat prat tarik ni ngin tong ya gidok kha na ka banta ban ready ya ka khat khnai tarik ba findia tu kasi nai tiki han findia nam kiter ngin di findia ma di live bet ha di live okay te ta perlok fias ngau hi dalaki jongki score bah kata kasngi kata ka yo jongki nong rap nga sumudur ba kandai ka yo ka ba shongshit namar ba kadai ru ka yo Christmas te kumta yaisa bat kani ka jingtumu ko jongi ka babha na ka benta ban kentiu yaki para nong rap bat lingba kani indigenous market kan prelat iki nong rap ba kan yo bandi yaki marap ke jongki hakador ka babet babiang takamut hakatukas ngin ya ngin hang ne kin sabun try ki break bon wan kai kalom kapak kan ka jaga fi deuni usok kompar ya gini bar ki kino ki ai ki ni ki marep ki badan napok kan ni ka rai ki jongi baro ngi request ya ki nong rep bakin penmi bai haka khat khnai tarik khnang ba ki nong thet kin yo ban jet ya kino ki baki sengobit ban thet ya ngin ni pe kasam sniang no fi kalom no kini ki kun sniang do fi ma hai kini de ki siang ta ka khoi ba ka sam sniang do fi kum no fi kun khoi do kana ro ko wei ma ni ko wei ni lajan kha ma ta nang ta oh kane ro ka sniang ba he ta lajan kha ta kane ba de kani dang su dap kha kane dang su dap kha ta ani kesam sniang gidan sniang man kawai pa kawai ni siang kha entah ma ai mana te kane ka spa jongki nong rap ki jongi te gin sa display ha ka to kayo ya bar khait kini ki jingdan jing em ki jong nong rap ki jongi ki paru ru fidan nei kidan paru ro dan good uni khau iu ni khau pena khau japana ma khau sulia ubandi ha kayo to kasngi khat khnai tarik okay uni apa dah uni udai khau ki baki nong rap jongi ki rap hi udah kau kasih hai kau lokal mah okay
Te perlok mentang ngadan bat ikong manusia rengkang. Ini inde iwe na ki nongrep ki banbu ikastol. Te hagatu ka khat khandai tarik. Tengah sukwa bani osngau na i inde ayu hagatu ka singi. Mai fi inde ayu hagatu ka singi hagastol. Ngendi u cingbam jasulia Oke. putendong Oke. te kudo Anta. bat u khau jasulia khau penayong Ha. bat u khau kasih Kau kasih. Ha. Oke. Kini baru kau kidi kiba ngirep lajong ulrap lajang ma. Ha. Kau firap lajang. ha Oke. Tenang ta pada ki ngai ki don ki sembai ki ba filathat lupa kini ki sembai ru fendi hagatu ka singi kumno. long dakwa ki bandi dengan ngandi Inde. Ha. Te uni usamankan bata khong ro ngai fidan. ha Oke. Te perlok kani kadai kata kabangi penkre na kabenta ka khat khandai tarik bunai Desember arhajar arbusan ban peninam ya ki marap ki bana kani kara yamngar kuble shibun mei tangi kitbok kerwiang ya kani kayau kanong kayau ka basong shit ka baya yau ban kita gijing bam khasi jong fi bar khait kena ade ha kata kasni ha te mentau pada perlok ngadan ha kani kasnong that nong yau ban kendu sai we inong di jeng di ban bu stol ha kata ka khat khandai tarik ali ngin ya kendu badi. Tementa pada ngadan bat ikong plenty makri ikong ru inbu stol ha katuka singi tengah kwa bani asngau na i sikentin argentin inbu ayu ha katuka yau nong rap ha ka khat kanai tarik To ha khat handai tarik nga keting jonga kadai plenty makri basong basa hapo than long yaw rayap ngar ha kata ka yaw kum ka rayap ngar hi dadu manswa kitip ba ngi pa rayap ngar ngi don kising de shendrai nang ta pa de kis interkong rong ngi don u shermit powder rong ngi don nang ta pa de bat ki jhur ki jep mo ki jhur ki bangi thung hi de ki local rut nang ta pa de kum kisentiu ru inbo lang ha kata ka sngi nang ta pa de don sa kiwe ru da de bangam la banjer keting te ngakum kanong rep nga karpat ba pin yawan pe lem kanya kanya ka yau pro kaya kanya ka yo jong ni mo ka ba pelong sisen sisnem mata de ka sngin ka basdang sai ka de ka sin ka banek kong ngina po kalyang jong karayap nga te yawan pe lem pi ki babon nang ta pa de nga wer ya pi baro kuble shibon uni udi pul fi ai dawai nem em iklam ai dawai ngi abi tang kasbo jong kamariang mo bat uni kini uni udu pai ma ha dupai udu pai ban ya daya katuka kenyang ha kinyang te uni fendi ha katuka singi ma ha ngindi te kamut uni udu organik uday organik oke te perlok kidi kini ki jor ki bangi kwa ban pen fi ba ki bangin sai bin napok per bangin penya jauh ha katuka singi alingin sa station le te saki ni udu ini uday groundnut groundnut ma ha shatir kidon hi Ha. kichur Ha. na budam uni ma ha uni di brokoli ha ini ada di brokoli ini di terso terso shatir Tenang. kubi brokoli kobi brokoli nai ha ta te kani kadi kata kakper jong kinong rap kabangi lapan kre na kabentaban penyayau te para nong rap iet filalong ready na mata kata kayo kat kanai tarik nai ha lalong ready nai ta te kani kadai ka kajung penkre kajongi ban ngai kuble ya i ba albert ibadai presiden jong ka raja mer circle ya u precious kum u general secretary ban baro khat kini kilong kami kiba im sngi da karap menta kadai kapor ya kaba ngin peninam ya ki marep jongi lingba kane kayo mat ken mau ka raja ngar kadai ka jaka ka ba saiso bat shibun ba ki marep ki ba penmi na kane kayo finse i ka jeng peninam ha ka sngi yawan baro sya ka indigenous market kaban pelong daki nongrep na por raja ngar ban peninam ya ki marep ke jongi na kane ka dong katany